Banyada ya ladi naka jingsha hack ya ka account. Pidon kam bantip katu kani ki banta ki ba pite banle kanang ba giwei ki nom wan naka basuk bantu ya ka account ko jongpi ladi ban delete kum ki video naka YouTube channel bat kum ju ru bakin access ya ka phone storage ko jongpi. Ya shibun kum kini kan sabatai ndrei haswa kata lada pite ki badang thamai kani ke channel ko jongi pila ban subscribe ya kani ke channel. Mat kum juru ban press ka bell icon kana ba pindu bio ek video ki batmai ki bangin sa update na ka por sa ka por patto mentangi de pe ek ni video hakaban kong pi login ya ki email account ko jongpi nang ta saya ya ka manage your Google account hangni pila ban secure ka account ko jongpi banyada na ki hackers ya akan dikebenta badon kadur katala nangta ya ka option ka basaw pi wengno ya katu ka application remove kum ka WhatsApp bat kiwei pade ki jet application ki ba pi grant access lane ba pi jingmen jor bakin access ya ka account ko chongpi haka por ba pi install bat da pi ya akan dikaju ka benta sa sisian pan pila ban pe ki jet device eu bela pendon kam ya ka account ko chongpi hatu pila penon kam hidala dine don kibah penon kam ya ka account ko jongpi napa pila ban page ru haka option ka ba ki ki jai kam kiba pile nata option ka balai pan pin salap ba kadon ka jaka pa pin update yo mobile number bat ka recovery mail angta da piyai shaka banta jongka data and personalization hangdi pila ban on ya ka location history kang ba pindup tip hakanu ka jaka la pendon kam ya ka email lani ka account ko jongpi da piyaj bat hakabenta jong ka personal information hangni pila ban update ya mobile number om e tang wei rei pila ban ai ar lightly bakan shingan ka account ko jongpi Kebakong sangtam kalong ba lada pilok ini ki social media ba pher da ka email account pim judei ban ai do ju password amar kandi kan sa penlong ikinong tu bakin sup bantu ya ka account ko jongpi bat parlok baro ngakan ban pi tana kini ka video wat klik ban like ban samnam shkiwi ban kam tam e pin subscribe kum desibu